Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka arpo terik matau bena jeliu arajar arpo. Kino ilam jangka seng Khasi Students Union Southwest Khasi Hills kila syong jalang bat kila ingut ki MLA jongka ni kejela. Bahkan top yu MLA ke Mawson Ram Constituency uba HM Syangpliang, UMLA ke Maukerwat uba Renington Tongkar, bat UMLA ke Ranikor Constituency uba Pius Marwen. Haka ni kejelang layatai sani ba, bat kani keseng ke SU kala persya, halor ke jingsya ke sorkar, ya kinong tray ki bana bar jela, ban wan tray sya kani kejela ya ki kam ki ba ampala ban tray, da ki breu ki ba na kani kejela hi. Mar kilong concern ya kadong ya kathan chatai, ya kabade ka than Maukerwat ka than Mawson Ram, Ranikor, hakaba kibriu kiyakiyang nakatu kaliti, nakaju kaliti banlek banpoy, hakini kilay tiliki constituency. Ti kilong concern ya ki katu kani kipoy, hakabede bat kani ka jingyakun jong ka sarkar, ban contain ya ka spread jong virus, bat hakaba kini kisamla kiwanra siya ka jingtip jongi kalong ba kidon ketu kene kibreu ki banabar ki badang yo lat banwan sya kini kidong kithan ki jongi ti kidon kajing sku ting yo ba kanong kadau jong kajing spread jong no virus tingere yo banisem bani kendu berki don kajing ya ai jengmut ho kedon kajing ya tai ki essential services but ki non essential services hakaba nakalian ka kormen nakapor kan permi ki order ya ki SOP ya ki no ki service ki bansya hakaba kidon ki relaxation hakaba nakalian sakar permi ki order nakapor te kini samla kilo concern ba yamanta ki express shengi ba yamanta sipor kadang day berpersuki shwa ya kade kajing syak jong kajing wan kibreu ki banabar hapo ka state jongi bat hapo kini kidong kithan ki jongi kata kade ka point ka ba hakmat du ka ba ki express hangi bat hakabana kaling jongi ru ngilo ong tongin persang ban keren sya ka sarkar ya kino ki project ki badang long ban persuki shwa kum kajing yakun ban contain ban pertikna ba onom don ka spread jong de virus gisnudei ba yaki ki badang long ban persukiswa kampan sukiswa kendri la ajeng mot ba yaki project pada ki balong ban trei hakaba kidon ki breu ki basak lapah ki bomdei ki bawan nabar ki dei ki basak ki nang song jongi hakini ki dong ki than jongi hi hakam mekraya anta ki don ru wat ki dong trei ki barabar ki basak lepa hakitu ki jakatrei kum ya kita yang bah isya kamdon jing mai ban resume ya ke jing trei ban trei no ke jing trei tikide kita ki phang ya ki ba niyo ban ya kren mene hak ban ngile yo ban ya ai jing mutlang ba oj ngiru ngidon kita jesmukhia ba kat ya ki badang long ban pensuki lada kadon kono ka jing trei ke badon ke jing ma ke ban wanra ke jing ma ba kadon ka suspek bakala ban spread ulu virus na kadau jong ke jing wanra ki nong trei ke banabar isu ka long concern kata bat ngis ngudei bangin sekren hakasoka ke kata ke jing ya ke bangin persang ban pet ya ke bangin sara sakasoka ya kita kipang kewede ke baki ai jing mut kalong ba hoi amdei tang nam ta kadong ka than jong ni setai tenre hakabede ka state ibarok kawe hakabaki wanra seka jingtip jongi ba ba keni ka cek hapo bernihat yang badang don kita kebaki beriu kidang lat ban wanrung hak state jongi ki beriu ke manabar la kalong kinong di johor kinong di kinong di kam kebaki wan ti kata hawat ni barok ngilo concern but hawat nakapor nakaling ka state government kal permi iki order ban restrict haduk mentang tip bar khoj baka movement interstate movement kampardon ka interstate movement kampardon ka sarkar mekhlia Like no tang kato karne ki services ki balong essential
hakaba ka sarkar ka syak te henry generally hi nam ta public kampadon ka interstate movement imparsa arumta toy kataru in sa persang banwa jiktip banra haka jiktip jung sarkar ban long kabala ngin long ban ai ki restriction ba khambha ba kanam don kita kajing ki olat ban rung light load ki bru ke manabar kumbang itip hakari indian yo I bakarang don sya kajing kyu jung no virus hakani ka state jongi haka state bahasanda jongi asam kadon kajing kyu state bah jung virus wadlang isongu yo blay bah ka state mekhalaya jongi la duna hadu kata-kata haka jing don jung no virus kiba long active case hadu menta kadang don stang shipro ni stang shipro di active cases badan ka state jongi tinya ingo yo boleh cari kendat bah ka bangi pai na kata ngi long balari ka pang ngi bangin lat na kana ka klam ti henrei ngis nguma padela da kiwan kertlap ke jingwan yo ki banabar na asam tingi Indonesia kata ngis nguma yo baki wan ra bian yo do virus ka state jongi ti ngis ngudei kata ru ngin persan ra sa kasakar banwat jing tip na kadon hukum kata te na kalin permen ngis ngudei hibakan kambang more stringent hakaban strict kata movement hakaba kadon sya ka movement dalam pentre ini idon kani ke surok national highway narani kor sama sekolah hakaba menta kala long back under construction kadon pada sekawai ke surok ya ke baki dang shu award na kali yang jongka NHIDCL kila ai ya ka work order sya kani ke company Global Infra Solution hakaban le ka sorbe wo na kabataban snai kani surok national highway na poklat maureng mau klang terter weiloy na talat mau siang sya mau kerwat syaduk syaraniko te katar ka jutrei ladap ai ka order banle ya ka DPR ya ka survey te deina ta kadau ya ka bagi struktur ba kadon ka movement ka jingwan ju kibriu ka banaba hoy ngilong concern na kamta ka health first te kembagi on health first all next te kalau ka basya bagi non concern nang ta ka jikya na ta ka daw ngiru isnu day bahwa wala kini kilong very important ki development ka surok kilong ka kam hadu kata-kata te hendrei la ka por karang sya kat bakarang don kat ba kadang don bang don virus isnu day bagi le pikir husiar hadu kata-kata te hakabide berkene ting sngowan ai kublei ke NHIDCL hakaba kilawan awat wala kadon ka jing scouting jungi ya ka bakin pa kendre ni advice badalong kabala ban utilize daki local employees ibala bandon ke NHIDCL ki basyong basa hame khalaya bakin pentre kini ikam ya mentah kad badang don kini shifting virus kalau kapan kamu berkata bahwa NHIDCL kan persang dan explore ki possibilities ban yo ya ki local employees hakaba berpentre hakini ki project ngim das ngode ya nomor pensakut tang nak takabau kin pensakut no ya ki project ndai ki persang dan explore ban yo da ki nong tre ki banang nehi dei nak takabau hakaba ngiso kia bernya penduk kini ki samlah kawai ding squad balitu IP bangi snow ban ai kublei ke NHIDCL bahalor jo kane ka concern ha ka bangi baro ngi don ban wanra nong train sabar kane ke NHIDCL ka beri ka corporation jo ka sarkar India kala sim ke jingrai ban ai jing hikai ki briu jongi ya ki lokal jongi hi ban ai ke jing hikai bakin nang ban tre hakikam misteri hakikam welding hakikam supervisor hakibabon ki tre hakaba kila sim ya kajing rai ban ai kajing hikai ki lokal jongi da ka ba ai kajing siu ka ba he ka jingsiu ka ba he kum ka stipend ke hoy na kaliang deputy commissioner southwest ka zahir la dapat mi ka advertisement ban ai ka advertisement ban khot application na kamta ki lokal ki bru jongi ki bala pass class 10 ban ai ji hikai hakiri ki trade ba fair batkin siu ka stipend ka ba he kabangirang ya keren mentan ya kaba ngidang ya perkat kalong ba namar ki ai ke jingsu ka bahe ngilong concern yo bakimla ban sim bon ngot tingilong concern ya kata bangidang ya keren mentan ban sim jumut bangi patpoi sa kanu conclusion ki ke siur ko ngidang ya pai swa bat ki para member
dari ngilawan rak kajing ajibut untuk se kabahangin ajibut di NHIDCL bakala ban penduna nak kendiat dengan sim kampun ki numbers jong ki trainees penduna ya kajing seo kendiat dari sim kampun no ya ki numbers of trainees kemar kuma kalau mentang sengau kila ban sim da setang arthol lai thongot kawai kui katret ke karang duna tadi bekila ban akomodat kampun penduna kendiat kajing seo nak si khatsan hajar la se si benai kuma ki seo menta kila rai ban ai ka stephen ka khatsan hajar si benai tela laki penhirno sipa ajar si benai ru laki lengjungi sengau day ya kata ban akomodat kampun pada ki trainees nang baki lokal jungi kin yo ka benefit na ka ne ka hikai den sakawai de ka phang ka bangi yo bani perkhat mene ka long bangin ai jingmut ya ka NHIDCL bakumba ki perkhat menta ka long kin ai ka ne training hakuati ten re isngo bakal practically ka long ka ba ya ki briu jungi ban le seru sakuati ban le sya ai ka ta ka hikai kam long praktikal hiru la dengi ken kum ya ka kam kenro le ai jing hikai seta sakuati hak ta ki sau kenro yung kaying ting hikai ayu hangta ti kamlong praktikal nginang mut bani ai jingmut ba kadai ban kondok bek hangne locally hapo ka headquarter hangta ya Southwest Khasi Hills baru knang ba kidon kini kisaj jong kihi ban le ai jing hikai la dai ban ai haka feel haka jakatre kinlej ban ra bek ban ai ya ka training ha on the spot knang ba kini ban ai ka praktikal ka ba janai ka ba Ka primary concern jong ka meeting matakasi kadai halor ka jingwan jong ki highly skilled laborers ki bawan na bar ka state ka Southwest KSU body borokaway but ki mungkit kam kile kado ingi matasi but kila pun snow hangi berolai ngot ki nomi khmat ba ngide ban kit sungkhya yang kanika kam ba ki don bun ki highly skilled works ki ba ngidon kam ban wan ra ki laborers na shabar te habangi ya discuss halor te point ngapun kenmau ya ka sarkar ha kanika por ba haka floor of the house of assembly ngalaong ya ka sarkar ba habaki wan pai kini ki khon samla jungi na shabar ka state kumangi don kumak sau khasan hajan mut menta kidi ki khon samla jungi ki ba don ka skill haki kam ki ba pher but they hai ni por pangas ngo ban penkan mau ke sarkar ba kadai bakan identify ban survey ya ki skill ka ba kini ki samla jungi ki don laban tip lese bon na peneng ki khun samla ki badon ki skill ki balong highly skilled telese kum ki ya kita ki khun samla ki ba shushong ka hi mata kila dep ka quarantine telese ngila bangin yo ban penyo ki kam ki jam hala postir te kum balong mata ki KSU ki ong ba nginum sha ki brio balwan na bar ki balong highly skilled labor na mar ba kapat de ka por ingi bangin sha ki brio banwan na bar sadai kata te haba ogum ta mano ban pentre ba de kumi ki kam tele se yo ki don kum kita ki khun samla jungi ki bawan na shabar ndre ki shushok ka hiya te namar kata ka sarkar ngakwa ba kan identify immediately ban conduct ka survey bat ban page benya ba kini ki khun samla ki long skill hakano ka area ba hakino ki trades ba kini ki khon jungi ki long skill te kum na ya kata ka jingtip ka sarkar ka di bandon be hakti jongka nang ba hakono no ko por haba don kam ha ino kep de ban shong be ongi don kum ita lese hashlong ne hajwai ne hagaro hills de ban khot iki ban ai kata kan jingtre ita hi bang akwa bangan ong ha hakani ka jialang matasi ka meeting ba ki KSU bat kiro kila pediang bahaya ta association ba kadai bangi de ban penkon mau ya sarkar ba kadai ban le shwa ya kata kam te kumi ki we ki ngila dep ong hi ba renik mentan ya kita himat ki we sakawai peten ong ba la dadang la ban keepin aben sia kia kita ki jing tray ki ba ngi khot ki non essential kumbal ong i sarenik mentan ngarung menjur ya kata nomor ba subuh mutai ka sina surok
Lada dongkam ki highly skilled laborers bahap wan nabar ban sinai ke surau. To chuangin pensange por chua. Let's say benai arbanai kat hadu nak kham jam gani ke jingpam. Tingin tangi sapateng biang kita ke jing snajuk surau. Ndai shubo iki essential services kum ki bank, ki power supply. Lani kini kita dongkam hangno ban repair, dongkam ki ATM. Shubo kidon ki ATM ki bahap repair. Dongkam ki skilled laborers ban wan yalam. Te ngila ban syai ki ndai devan maintain ya ka SOP kabala ai na ka sarkar. Te kita ki SOP malo ban implement kadi ki district authority ki devan long strict ha ban pej ba une ubreu skilled laborer ba onra nabar ude ban long ubreu bala yo ya ka certificate bala long covid free. Bat kumju bala undergo ya ki test RT-PCR ter kum tabaro nanta sa syai u ba unrung hasnong hathau ban maromot lane ban sina ya ki ATM machines lane kum ki we ki jing don kam jungi kita ki de ki ba nisno de ban bu hakmat nanta kio ban tek ki sengbalang ya kio kum kita ki kali ki ba let ban kit marba mardi umta te ke don bet no ya kata te nomor kata mane ke jing I suggestion jonga kalong kum ne Ombala da kalong nakaliang ki issue mo forward ungkat beginomi khmat hab yeshong lang sa sisien ba ka district authority mo forward ban kampen janai ke rukom detection ban ka kampen janai ke rukom implementation jong ka SOP ba ai nakaliang sarkar namar ka jing keno ki issue kalong ba kani ke SOP ka ba yo na ka sarkar kasulong in paper practically kimda implement bahaya kani ada jinda kimda implement bahaya kani on the ground banda strict banda check bahaya ki kali bawan ki brio bayat barung bami te ngasarai kam jinda poi kani ka situation bakini ki isu kinwan bani kendo ingi metakasi te namar kata don kam ka coordination let's say nakliang district authority bat ki singbalang ba kanum don ka kerja doubt nak liang ki sing balang ha ka kompanya ya kini ki kam ha ka district level tengah kwa ba ka district level kan kam long proactive kendia nak liang jong ki ba kin pet ha ya kita ki concerns jong kini ki civil society ba ki jong ki NGO kum samla jong iru maong ye ki ba kin long ki ba pikir de nak liang ka border jong imo namar ba ngatip bah hangtai across the border kibun bah ki covid cases hapo Bangladesh te dei namar kata ngasa menagani ngala bu ke jingdawan ka sarkar bahkan let ban pha le random blood test te nagaliang u DHS ula pha iki doktor ngaso kemen sikat de namar ba palat sispa tuli ki random blood samples kila depshim na ka time border jungi but ngatrai ginang check ya kita ki blood samples ba khanang bangin long ki ba light na kani jipang ndrei ka ba susi ka long ba lada ngim pikir na kaliang ki wei ki liang kamot na kaliang ki police na kaliang ki district administration kin kamlong more vigilant na mapenat kam ya ka kentin vigilant namar balai ba mumit menyong dan ki information ki bang ayo ba wat hadu mentaro ki dang don hi kajing ya khai tu across the border ti namar kata lada UBSF bat ki pulit kim ya trade rengkat bat ki village administration te kan long phe ba sila shai ba haba pi exchange no no kamar across the border kandon kajing ya exchange ya kapisa tegaro te lese yo kumno la shai ka to kajing pang kawan lengba kapisa te kan long ke ka basongsi ni na kaya ka jungkiru ka ajumot na kaya ka jungiru na sim ei ka bagin kam barra sa sarkar hamtam habaya dei bertene kajingum jini jong kini ki high skill kiba one po district itu mopi kini lihat sini badon kecilja ante district mau keluar dengan kalian jungkir kita untuk mesim pas mukya
Malaka kali ke jingja jong pathai ke jingwan jong kali tham jingpang ni skem bakiru dan ya jong jing kli na komenta ka ri ba ka jing kriu na komenta ka jong ka thai ni sutho ka jing kli ke jing ki na komenta ka jing bha dan na ka jing miru ya ya shong ba ni la ya sim ek ka rai ka bo bha na komenta ini ki jing kam ki bayadai apo district but for state ru ban hap nanti Sokia abde baka jingsim kabu jong ki barjala bak jing wan sedang waktu ki barjala bo kodong kajui ha karta itu ki high skill laborers de naglang jing basang hi ngine I ha jo noren berkata kalong bagi ni persya abde ki highly skill laborers pada abde kataru ngapan so mane ba abde bari ya kani ga jing persya ga jing abde ka jing wan jo kita ki no barjala ha ka karteng kum kita ki bre bala tebet nam ta ban trai ka no kam hapo jong kadong ka thang ke jungi te naklang jungi ga jing kran jungi nila ajing mut ber nila kran chai ba shagi ni ki laingut ke amali ba naklang jungi hi yam ta spor ng patla ban prang kam ta ma bede bikin essential services kum road construction bi gwai nilong bayam ta hi bangin keep in abeyance wai tu gi project ki ba don apo jong ka district ka jungi bana kelang jungi ru kila kular ha bede kata bakin ra sa government namar kum bolong mentahi kedong kathang jungi kampat long barwara ki notre bila kampat long singai namar kum bangitip hi ba hapo masaram blok barapo sama district ki doktor ki don tak khatlai khat saungut te subu la kadon kanu ka mass outbreak ke bede coronavirus ne kering ke Jepang kalong ba ni tipsai ba ka healthcare system kan sa collapse po ju kadong ajui de base flor kita ge aka na kala jungi ni laong ba kidai ban ra po sarkar ba kidai ban kan sange suai kini non essential services hapo jong kadong kathai ni brokoi te habde ki essential services pat na kala jungi ngila kran so thu hoj kalong badong kam ngila persang ring ngila kran ba ong ba habde ki essential services ru ba haswa ba kan haswa ban wara ita ki nokre bombay ki local na banong ba government lane lambaju ngila pha ki bor lambaju ki se government ba kadai ban identify suai ki local skill laborers namar ba ki obun ki local ki jungi ru dan ki bala kam tam bede telecommunication na ta ki wei kum basna boarding ban yu ki bun bala tingi am bakin identify suai kita bar namar ba kum balong mentahi na kalau government harisha kampat la hiru ban identify what ya kita ki highly ya kita ki skill ni ki highly skill laborers tena keleng jungi lara ya kata ban keleng juki ru kurar ban ra sya ka sokar ha bede banta ban ni khmi lentiru ba kum bakil ai ya ke jingkular ba namar kum balong mata ngin haban concentrate wa ba kum do ban la ban contain khnang bau ni coronavirus la ban spread namar ba kum balong mata ba da ki wan gibre no bar ringi pet ya ka asambro I ba kajing donjung kajing kiu gibre bi opang covid-19 kana kiu na ko isni te ngil akan tu ki ba kide sim kya namar lada ka sarkar kamot ban yu la kayu na kamot ban nyom na phang klam sngap ka surung pa ba kalong ba kum ki mle kum pa ba na susnong yanu ke nyen kano lada kami ka kham tam hapo dong kathang jungi bar ka ju poru maglen ka sang ba kamdei ba skut tang ji karan nang ni kare kan le ela ka jong ka bentahi nomor kum balong mentangi I ba ki deputy commissioner lani deputy commissioner po Southwest district lemban maki I lemba ki notification ke government bakal aibor ki DC kin grant permission ni kinu gibre bawa nabar pengen kwa ba ka board district kan long penban ka kenja lani ka office DC long penban ka kenja mechanism ban facilitate ta gibre ban wan naki wei ki jala te ngi kam concern kalong bang ni concern na bede ni Jepang kene Jepang ba kanama ban wan poi po kadang pathai ni I ba state mata ski I ku ba kan la contain rela ka sim sting kalong ba le se kan sa nangjur ni si por ban wan bat kumba la dang sim ne ka jino jaman po kadang kathai ni ka jing telot ka jaka ai sumar le la ban ong ba la da ngimla ban contain ba la da ngim long careful kumba ba kan sa penlong ya ka healthcare system po jungi bakal collapse ro apa deh bekas SOP mah bede ka highly skill bede ka standard operating procedures nak lang jungi te kuma syo ang mene kulong ba nak lang jungi ngapa semua mene
balarangin pet ya kajing thok ni laban ong kabiang are prat kali kalong bangi i ba kat kum kajing lap ni kalong ba kambiang te padai na kajing i jungi ba kum kata bangi sa na kala jungi ru ni hapan persya gitu bangi hap persya kan ke jungarung ki breu manabar marlan kran ha tu ki ong ba na kala jungi tu kin hapan ki breu manabar ga hole quarantine kat sausni ha ka jaka ba kitrai are ka bangi i kalong ba i kalong ba kan syam jinga ki breu na bar ba kin quarantine hapo ki jaka ki jungi namar ba ki de ki breu na wai la kam de basuk yang iru larangin lek tres kui jala bangin dio ya ka jaka ka babiang nam ta quarantine ya la de bar kum juru ban pelaja ki wai na ki jingma kata ka de ka bana kalang jungi ni la pan sngo ne por mata ba dia mata hi sipor la kalong kum nuru kalong ba ni na parla hi ban preng ba de ki ya ki breu na bar ki bawan na kertang ki skill na ki highly skill la